ngi la hun jur. Ai khublei ïa phi sa, phi la ai ïa kane ka jingkren ha kane ka por kaba kordor ha kane ka por. Kum ka kynduh sha ïa ngi baroh kawei. Kane ka por ka dang don sa iwei i longkmie iba ai ïa ka jingbam stor. Kata i ai ïa ka jingbam stor i dei na poh Lawshilem bad i dei ruh i briew ba heh don. Ha kane ka por in ai ïa ka jingbam stor ka jingrwai. Ha kane ka por nga kyrpad ïa i kong ka sngewbha in wan noh in ai ïa ka jingrwai ha kane ka por. Te ka nongrwai ngin wan, te da kaba burom nga kyrpad ïa kito ki nongïakwah ban shad, namar ka por kam shah, te wat sngewsih. Te ngi lah ban khot hangne tang iwei ar ki group ban wan shad. Te kito ba shad nongrwai wat sngewsih namar ka por kam shah, namar ka por ba ngin long jingim na ka janmiet la kut. Te namar kata ngin hap ban ai lad ïa ka paidbah ka shah DJ. Ngin da shah DJ lang. Ngin sa shah DJ lang mo. Te kito kiba wan, kiba wan sha ka jingïalang ngin ïa lynkhai sha kajuh ki kali. Ba lada don kino kino kiba don kali ki don ki rangbah jong ki primary unit kin ïa kynduh ïa ki. Te kito ki rangbah kiba pynïaid ïa ka kali mynne man la ki area naduh ka area Krang. Ngan kut ki area kiba pynïaid ïa kito ki kali mynne kin sngewbha ban don hangne. Tad naduh